concentrate on routine policing. Ka IIM Shillong hinin kesngi kalai shimenta ha ke Limpung National Level Conference bala penlong da ka Department of Investment and Public Asset Management DIPAM kum shimenta jong ka jingrakhe ya ka Azadi ka Amrit Mahotsav ka mat pedeng jong ka ne ka Limpung ka jingyalang ka long creating wealth through market balai shim Bentaru link ba ka video conference da ka menteri ka tanak pelatingka ka sor ka pedeng ka Nirmala Sitharaman ber menteri kena ka sor ka pedeng na ka benta ka tanak pelatingka u Dr. Bhagwat Krishna Rao Karad. Lapan long iya ka ne da ka jing temu ban ai jing hikai ban pinslur ban pin kubor ya ki brio haki nyau santeli ki nongba ha keleng ki benta jong kari India ha ka baidai bat ka jing bu pisa bat ban pelang ya ki spa ki phau bat kumjoru ban pin sapriang jing tip shaphang ki senjam bala shim da ka sarkar ha ka baidai bat ka ne ka liang ban rakhe ya ka jing